Menteri rang bado kari Narendra Modi bela pli ka Amrita Hospital ka Baha Faridabad district ka Haryana negasi. Haka negasi laidon lang u lat ka Haryana u bandaru data tria Menteri rang ba Manohar Lal Khattar badkiwai. Menteri rang ba ka jala u konrad kesangma ula kentat ban penbek piang ya ka Memorandum of Understanding bela yaso ya padeng ka Meghalaya bat ka Assam ha kentu teli ki jaka ki bahap ha kawat ka Banengkong. Ka NPP negasi kala rakhe ya ka jingseng jong ka ni ka sengsan pertai ha ka ni ka nongba. Ha ka ni ka singi laidon lang Menteri rang ba ka jala konrad ki sangma kinong yalam ba khmat e bat ki wei. Halo ka jingdawa ban bisha penya biang halo ka MOU na kabanta ka jing penbek put bat ka Assam kalyang persya jong ka Dinamul Congress kalaong ba kaladon ka jing persya habarok kilyang halo ka ni kabanta Presiden ka AITC uba Charles Pengrup laong pakasokar kamsyon maperkhat ye ha kaba kini kisawan kum kini jing persya ha ka jalang kajing penher ya unam ding da ka DRDO bat ka Indian Navy ha Odisha kalalong ka ba job